hadin ka to kan ne kanta ba ka ching sanyo jong ba simbor lang renca naga kam CM jong ka council ke HDC namar ka jing bomdon ha gamet ka phat ka bokoj bakhya manta ka sngi lari sanyo na ka ne ka kam tang hadin ka to kan ne kanta ka lami ka jing tho apo ka san social media kam tam ha ka we ka Facebook page jong we rang ba ka ba ula tho ha ka Facebook post jong u aba ong gumne risanyo na ka kam MDC ru ne hato ka ne ka dai tang ka kam kai pan bit yaw paj ba bat ngi dai ban tip ba ka ne ka jing risan ka dai tang na ka daw pan pangkre ya ki elections ba house name ar jar ar pheu pra ka ne ka dai ka jing tho la ne ka jing kan tho jong ne rang ba hapo kirsan social media halor ka jing hiar shukino jong ba simbor lang ren jo ibadai i CEM joka ke HDC wat hadin bau i lapan pau shai ba ka daw jong ka jing ino ya ka tai ka kam ka dai na mar ka jing bomdon ha ka met ka phat ka koj bakhya sai ai ki comments jong phi ka ai ka ba phidon ban ong halor ka ne ka jing tho pat halor ka ne ka jing kan tho jong ne rang ba